ki kubor na ka shlem jong unong san Hima. Di haga sengi bangi yara ke ya ka Mother's Day haga play berak away aku aban ai kublai ki kme jongi ki blari la suma ringi no do dangret kumjo ro ye me jonga ibede I doktor ide child specialist di lari la care ya baro ki khulung samla ki khna ber ki kme ado bang por ma dangret de ki doktor be ki nos jongi ki baya dai ngi na ni klam covid-19 kublai shibonya pi baro na ka jingtre stom jong pi met bat ben sem na do men sengi Ado damet 24/7 banya da ya ke rijongi ya ke jela jongi barok away. Kene ke jing Kyntu ke badon kam ke longpat ya ki khon ki hajar jongi ki samla ki samhoi ki kme ki pa sngoba Shim ya ka to ka vaccine ya covid-19 kan ya da yangi ya ke jela jongi ya I pa I berit jongi na kene ka klam. Ka shimpor kumba lai ta yo ne sau ta yo e ba kan trei kam ha ka met jongi khnam kan ya da yangi. Tingai I babun ki parlok ki paradok ki barasnam jongi ki la shitom ki bla khlat ro ni ka kram te sngoba parari ya Shim ya kene ka vaccine kumbang la yo mengas ni masin poish bilat ka first dose ngala yo nan sayo ka second dose rian sau ta yo bakta ka pentlanya ka met jengi ba kan ya da ya ka defense ya ka immune system jengi ba kan ya da na ka klam ye wat num nget yi khana birya yi khana talk ki fake news pi dei ban nget yi doktor be ki nos jung pi ki bala IT met ba ban sem ban ya da ya pi te happy Mother's Day pi barokhoi ba ya pi meru kumjo happy Mother's Day ublei undon kat bat pi kublei shibone